Sa shisin biang lengba kani ke channel Kasi Gospel Media. Haka keteng ke jong ujus Kris nga ai kublay ban nga pdeng subhai pi baro nadu ki baret ki samla shenrang bakantai haduk ki balasan ki longpa ki longkemi ki baju snotanat pasngap ya ki kubor lengba kani ke channel. Ngakwa ban pdeng subhai ya ki polok ki barang thamai ki bapet ya ki kubor akum kani kapor to ai boblay unkurku ya philang baro ka khobor ka banga pengkre ani kapor kalong hato dangdon kilanong jong ka kitab u Daniel kilanong ka bakhat lai bat ka bakhat sao namar haki Bible jong ki babun ki bang ye puli ka kut tang ha kilanong ka bakhat ar kani kilanong ka bakhat lai bat ka bakhat sao ka kran shapang ka Suzana ubel bat u dragon hato kalong ka basisha kum kajing kedo lengkot Daniel kalanong bakhat lai thu khana hana shapang ka Suzana ka balong ka thei soti ladon kiru rangba ki bala ikwa ban shong tanga jubor ya kani ka thei soti namar bam yo alat kila pharep ya kani ka thei soti ha khamat ki rangba ki babun bat layalam ya ka ban bishar larai ban penram ya kani kajingle jongka balasha pharap khadu hana katkum kajing batai jong kani kelonong u Daniel hakata kapor udang rut udang don hakajinglong khna ulai sai na kabanta kani ka thesoti bar khadu la pla im yaka haklonong ka bakha saw kade shephang ubel bar dragon kadon kajingja hana ba hakita kipor badai benwara jembam ya ubel ubalong ublay kinong Babylon ban penthame ye kaniman kapor labam tu ye kita kijingbam da kalong ying jong kilengdo laju ongru hana ba uni ublay bel ujubam ye kita kijingbam lalap do Daniel ye kini ki kamput tu baro kani kalonong kakdo shushu ba u Daniel ulap peniap ya uni dragon khadu namar ka jingle jong u Daniel labret ya u hakrem kising hatu kini ki jingi thu khana baro kilong ki basisha hatu kini ki eke baro kidei ki ba u Daniel utho tongini pulibnia katkum ka history bat katkum ka Bible kini ki lenong ki ba ngi puli menta kidei ki bahap hakikat santli ki kitab ki bamdon hakathop Bible blakhot ya kini apu kripa kini ki khatsan tli kilong ningkong badbaar Esdras Tobit Judith Esther kabumat san riu tli kilenong la pentam jingstat Sirak Baruk Shithi Jeremia jingdwai u Asria kapkado hana hakalenong kaba lai jong kitab u Daniel kadukhat kaba absaw hadu kaba sopo nangta ka kitab Suzana ubel bat dragon kumbal akdo Daniel kelano bakhalai bat kabakhat saw kajing duai umanase bat ningkong bat baar makabi house name sheja sanspa saw po hunriu edi haka council jong katran ka balang catholic kalaweng yikite ki lai tili ki kitab ningkong bat baar Esdras bat kajing duai umanase kadba yekini baro kiba dangsa balakhot ki apokripa kila pene haka Bible jong kabalang Catholic ki Protestant pat kidon tang riu tuli ki kitab riu phon riu tuli ki kitab ki bakanthop haduk kumba shejar shispa prap kundai tuli klanong balai pho we hajar shispa iwe tuli khot balai ba ki babun ki priang tang kini kin riu phon riu tuli om yakitu ki apokripa dan saw teli kida balai bangim priang yakini ki kitab kadaw kabankong la tho hakapor bamdon kinong itu lupa saw spa snam hapdeng ka testament kabarem bat ka testament batmai om shem ladon kitab ni nong itu lupa hapdeng kini ki spa snam lami kinong tho ki bam itu kerteng
ki bala tho yakini ki kitab bangkhot ki apokrifa hoi ke jingmut apokrifa ka de tin Greek ka jingmut jongka kalong bala buri nebam ithu ka jingphla jong kini kinong tho kum kanuksa ningkong makabi kalano bakhandai ke khot ka ba arpo nyo kum ta ladon ke jinglanot ka ba kraw ha Israel ka ba ompat judon nadu kitukipor ba kinang itulpa kim shem don shu hapdeng jongki nata ningkong makabi kalano bakha saw ke khot ba sawpo ba sapway kaya thu hangni ka ong ulay sngo ba ki roman kila khot ya ki ju kilok ti ki ju bat kilang do jangki kila rai ba usiman uday banlong unailam bat ulong do orang ba jangki shi junam hadu andami unong itulpa oba kishanya hakini ki spasnam hapdeng ka testament ka baram ba ka testament ba thamai hapdeng ka kitab umalaki ba ka gospel ka ko Matias shem ladon nang itulpa kilami kibri ki bangim tip kerteng ki ba tho start yakini ki bro blakhot ki apokrifa ba kini kinong tho ki bla tho yakini ki apokrifa ki batai ba ki kubur namar bamdon nang ithu lupa kay kabang akwa ban ong habai dei bat kini ki jing tho apokrifa la tho pantam na kabaladon katkum ka jing tho ki Hebrew kanuksa ka kitab Esther kadon sa kamba riu tuli kilanong bala pantam ka kitab Daniel kakut ang haklanong kabakat ar hendai la pantam sa ar tuli kilanong kan mau baka ktim la persam sim jongble ka ongkum ni ka kitab Deuteronomy kilanong bakat ar kadukot ka balai po ar men ang pantam haka lemni penduna naka kadaw kabaar balay bangim pediang yakini ki kitab namar bakimdan hakathup kabangi ong haktin we canon jong ki Hebrew Daniel kalonong bakhalai bat kalonong bakasaw kabang lakado khniat sapang ka Suzana ubel bar udragan kini kilonong kimde ki jingtho jong Daniel haka kitab Daniel hi kimdan ru hakathop jong baro kinong tho Hebrew hapdeng ki spasnam aspa prapusan hado aspa saw pohnyo BC usim ke Egypt Ptolemy ubaar Philadelphos ulakarpat yaki nyo pongut ki Jew ki bana Alexandria Jewish scholars ban pengkelaktin yaki kitab Hebrew syakaktin Greek latip yakani ka version kum ka Septuagint ni ta translation of the 70 hapdeng ka jing pengkelaktin ladon tang ki thop jeng tho jong ki Hebrew but hakani ka version lakan thop jubor ya kini ki kitab ki bangi ong ki apokrifa ka version Vulgate ni ka Latin translation jong Jerome ka kanthop ya kini ki apokrifa Henry haka council jong ka tran ka balang Catholic ka pdiang ya kani ka version kum ka official Latin Bible house nam Shejan ruspa khandai edi ka balang Catholic la panmi la ka jong ka tin English la ka jong ka version bala tip da ka dway version bar nga kwa banong ba yakini ki apokrifa ha ka balang Catholic ki kanthop yakini ki kitab kadaw ka balay bangim pediang yakini ki kitab namar ba Jisu par ki senran ki jong u kim jusot na kini ki kitab uni unong tho wong kumni wala ki don ha ka testament ka bathamai hadu aspa ri politely ki jing sot quotations bangi ong ha katinoi balas sot thik bat laispa nyo potli ki balas sot ban shikudo phashi allusions baki khot akaktinoi na ka testament ka barem Henry hapdeng kini baro shem ladon watang ka weiru ka jingya nujor lana ukris na kisnran jang u na ki jing tho na apokrifa kadaw ka bakhado balai ba nyimpdiang ya kini ki kitab namar ba ki aprasha ya ki jingkai tanrai jong ka Bible ka kitab Isaiah kalonong ba pra ka khat ka ba phok okumni ya shaka hukum bat shaka jing pla lada kim kran kat kani ka tin shisha ka jingmi kasngi kan omdon yaki lada kim kran kim hikai kat kumbal akdo ha ka original
ka Bible to tip ba ka jing shai kam run shisha ha kita ki we ki kitab ki ba shu tho hi ki ba shu thau hi da ki nong tho ki bam tip kum kini ki jingka ki ba bakla shapang ka purgatory hana ba ka don ka jaka pengkhut ya ki brio ki balange how Chris Andre ki bajingai na Chris kadon ka badeng ka dujok bar kani ka jaka kalong hapadeng nang taru ki jihkai ki babkla shapang ka jing khabyang bat ka jingwai na ka bantai ki bayam ka kitab jing stan kalonong bapra ka khot ka bakha khandai ki bakka arpho ka kado yakani nang ta ka kitab arma kabi kalonong bakhat ar ka khot ka basau pulai hadu sausan ka kran shapang balum senyang ban duai na ka bantai ki tu ki balayam bakin light na kata ka jingsha penishtom na ka purgatory kini gidi ki jingkai ki balong persha ka kum ka ktim la bersam sim jong blay house name shejar aspa nyopo sau edi haka council ka baar halion ka balang katolik la priang ye kani ki jingkai bla tep ka teng ka purgatory plasot na kituki kitab house name shejar sanspa kanyo edi upo blio boshipo la pnimi ya ka kum bandi ki tiket mapop pala penyai dau Johan Tazel nadu kani ka por ka jingruspa jong kani ka balang kalong ka basyirkhei hadu kata-kata namar ba ki pentrikam ya kini kirkom sotho na kini ki kitab ki bangi ong ki apokrifa ki jingtho jong kini ki kitab ki balak pentam ki longkum ki purskam kumang kedo shapang ubel bar dragon kumno bo Daniel hana upanyap yo dragon kum kani ka we kanuksa na kitab Tobit kalano banrio ko dekat ka bakan rio ba ka bakan nyoh ni kong haba pirung ha ka kamra ya poi kha shim udpei dhop ubarben bat bu halo jong u khniat uklong snam bat udonut jong udok kha khnang bandub mi tedam anda uksu usma yaka on petbak bat on omanshu kini kidi kum kijingi thu khana puruskam kiba bom sola ban priang namar ban pet uksut ngitep batang ka jingduai ha ublei haka keteng ka jong u Jesus Christ Galatia kalanong ban kong ka dekhat ka bapra upol ong kumni hendai lada mangi lani u angel na baneng ye thu khana hapi ya kanu ka gospel ka paper na ka bang le thu khana hapi to ai ba unlong u bala temno Yohanes kalanong kabasan kadekat kabalai pukhnai u Jisu kuren yakini ki kentien na kabasai phiyet bha ye ki jingtho na bahaki phimut paphiyo ka jingem bam jikut ngide ban puli bha ye ka jingtho aktim la prasa mstim ka jonglei tang na kitukin ri phong ri tuli ki kitab omde palat na kita kiba ngiong ki apokrifa namar kemde ki jingtho la prasa msim dauble Saisian prolog ba jonga lada pidon kano ka jingkli snobha sa text haki comment section lada pidon kano ka benta ka ba pikwa ban kentho lane ban ai jingmut phila ban text to ai boble unkur khu ye philang baro nakmta ka brom jonglei amen